dei ka PI ruh nga ka kloi ban shong tang ba ha kata ka bynta hangtei ngan ym treh ban leit shong hangtei namar kam dei ka area jong ka Sutkathia. Te leit ïalam ïa nga hangta hangta ngan shong. Leit pyni ïa nga shong hangtu hangtu ngan shong. Lada phi ong ban shong ïa nga ha Murten Mawiong nga kloi ban leit shong ha Murten Mawiong. Lada phim ai jaka ïa nga hangne. Ha leit shong ïa nga ha Murten nga kloi ban leit shong. Tang na bynta ka jingdawa ka jong nga ka dei ban long. Kawei ka longkmie na Ri Bhoi ka la leit shah thngan hynne ka sngi Palei ha khmat ka khyrdop ka Secretariat bad byrngem ban shong shah jingit haduh ban da ïap katba ka sorkar kam pat shna ïa ka surok Nongpoh Umden Sonapur. Ka Kong Binda Syiem na ka thaiñ Umden ka la wan kiew mynta ka step ka 6 tarik Jylliew 2024 ha Shillong ha ryngkat ka placard ban shong shah jingit ha khmat ka Secretariat. Ki pulit ki la rah noh ïa ka sha phyllaw ka Additional Secretariat. Lah ban kdew hangne ki nongshong shnong ka thaiñ Umden kynthup ki seng bhalang bapher bapher bad ki synjuk ki rangbah shnong na ka por sha ka por ki la dawa ïa ka sorkar jylla ban shna kat bym pat pynbha ïa ka surok Nongpoh Umden Sonapur. Sorkar kam pat pynshna ïa une, ïa utei u surok, ïa katei ka surok jong ngi, nga ngan shong beit hangne haduh ba kan da pynshna ïa utei u surok ngan sangeh. Te ka jingïakhih jong phi ha. Wan shong shah thngan haduh ba kin da pynshna ïa ka surok ka jong ngi. Ka jingïakhih. Kiba kyrshan ïa nga te hadien ba nga la pynmih ïa katu ka media naduh ka 14 tarik bad kumta ter ter ha man la ki media kiba nga pynmih. Ki la bun ki nongwan ïakynduh ïa nga kiba wan ban ai ka jingkyrshan ïa nga. Khamtam lei ki para longkmie ki ïa bah bad khun bad kti ki wan kynduh ïa nga, ki wan ai khublei, ki wan kren, ki ong ba ki ruh kin ïa don bynta lang, kin ïa snoh kti lang bad nga, kin ïa kyrshan bad nga. Ki ong lada ngin bah bad khun bad kti ruh, lada phin leit shah thngan ma phi ngi ruh ngin wan lang ha kata ka por kaba phi leit shah thngan. Kata ka dei ka kyntien kaba nga ïoh na ki para longkmie ki jong nga halor kane ka issue kaba nga ïoh. Nga ha ka 17 tarik jong u bnai May nga la dep pan ïa ka permission na u DC nangne na poh Shillong. Te nga khlem ïoh ka permission, nga ïoh pat de da ka jingpynshai. Nga pan permission bad u DC u ai ïa ka jingpynshai ba ki la pynïaid ïa kata ka scheme na ka bynta katei ka surok jong ngi. Te na ka liang jong nga, nga khlem dawa ïa ka jingpynshai, ngam kwah ïa kata ka jingpynshai. Namar ba ka la bun bun sien, la bun bun snem ki la kular ïa ngi, ki la ong ïa ngi ba yn sa shna shen noh ïa katei ka surok. Te na kata ka daw la ngam kwah shuh ka jingpynshai, nga kwah dei riak ban dawa na ka sorkar ïa ka surok. Kata ka dei jingkwah jong nga. Khamtam ïa ka dong ka thaiñ Umden jong ngi. Ka khubor kaba nga kwah ban ai sha ka shnong ka thaiñ ka dong ka jong ngi hangtei hapoh Marngar Umden area baroh hi ka long ba na ka liang jong nga lada ki wan ban ai jingkyrshan lane kim wan ai jingkyrshan ïa nga, lada marwei ruh nga ngan ïaid beit sha khmat. Kata ka dei ka khubor kaba nga kwah ban ai sha ki para nongshong shnong. Nga la kynduh ka Deputy Nongpoh. Kaei khubor ba ki pynthai? O, hadien ba nga la ïoh ïa ka shithi na u DC nangne na poh Shillong. Te ka don long ang ha ka liang jong kata ka shithi kaba ki la ai ïa nga long ngam don jingsngewhun. Ngam sngewthuh ïa kata. Namar ba nga pan permission ki ai ka jingpynshai. Te halor kata ka shithi ruh kim da thoh shai haduh kata ki ong ba la pynmang ïa une u surok 9 kilometer, 9.43 meter. Kata ka dei kan hap sha ka NSEC scheme. Te nangta ka 43.95, kata kan ki dang pynmang sha ka PMGSY, kata ka dei ka shithi kaba nga ïoh na u DC. Te halor kata ka shithi nga leit ïarap bad kata shithi nga leit ïakynduh ïa u executive engineer hapoh PWD Nongpoh. Te shisien ong u executive engineer u la ong ïa nga ba ka pisa ka la don lypa na ka bynta u dei 9 kilometer. La don lypa ka pisa bad hadien jong kane ka election kin pynshna noh. Te nga sngewthuh ïa kata ka shithi kam dei kumta. Kam dei kumta ba kin shna noh ïa uta u surok, ka dei ka jingpynmang. Dang shu pynmang. Te ha kata ka jingkren jong u pat de u ong ba ka la don lypa ka pisa. Te nga pat de nga ong lada la don lypa ka pisa balei phim pynshna ïa u surok? Phi buh leh aïu ïa kata pisa kaba la don? Ka sorkar ka dang leh, dang buh leh aïu ïa kata ka pisa? Lada ka sorkar ka la don lypa ka pisa, nga ong pynshna ïa noh ïa u surok, balei phi dang buh, balei phi dang Phi dang pynkhasut ïa kata ka pisa ka jong phi, nga ong kumta. Te hadien pat te nga phone ïa u media, nga phah wan hangtu hi, da la wan ki media hangtu pat te, u kren pat da kawei ka kyntien u ong ba, em kong ngan kren ka jingshisha ba, ynda la ïoh ka result MP, ngin sa pynlait noh ïa ka sanction jong u surok, bad ngin sa khot tender. Hangta nga sa sngewthuh ba, ki shu kren ïa nga khlieh tdong, khlieh tdong, ngam sngewthuh ïa kata ka rukom kren jong ki, ki shu pynngeit noh ïa nga kum ka khynnah ka khyllung. Na kata ka daw, long ka pynlong ïa nga ban ym don jingshaniah shuh te ïa ki officer jong ngi ruh. Ta ka daw kaba pynlong ïa nga ba ngan wan beit shakhmat. Katno ka jingjrong jong kane ka surok naduh Nongpoh? Naduh Nongpoh haduh u surok ban ïakynduh bad Sonapur hangtei. Ka dei 59 kilometer. Katno ka jingmang ïa ka surok phi la ïoh jingtip? Ïa kaei? Ïa ka mang tyngka ïa ka surok ba shna. Ka la don ha ka shithi, hooid. Ka don ha ka shithi hangtei. Nga la wanrah kata ka shithi. Ka la pynmang katno tang ba ka dei kata tang ba na ka liang jong nga long ngam pat da pynmang ka dei ha ki 90 klur tam. Hooid. Ba la pynmang katkum kata ka shithi kaba nga ïoh kein. 90 klur tam hi kata ka jingpynmang. Te u na ka liang u MLA ruh u ong kumta hi namar ba ka pisa ruh kam dei kaba 1 klur 2 klur kaba 10 20 klur. Te ka da dei long ka la heh palat ka pisa. Na kata ka daw ba ka sorkar kam don pisa, kam pat don pisa, ka dang duna pisa. Na kata ka daw ba kim pat lah ban pynshna ïa u surok, u MLA u ong kumta. Te na ka liang jong nga pat de long nga lyngngoh kein ba ka sorkar kam don pisa ban pynshna ïa uta u surok jong ngi. Haba ki festival kiba pher kiba pher ki ju pynlong man ka snem. Da ki spah klur ki pynlut ïa kitu ki festival. Te balei pat de ïa ka jingdonkam jong ngi paidbah tang ïa u surok. Ym dei ba ngi pan ïa ka bai khaw ka jong ngi, ym dei ba ngi pan ïa ka bai ïew jong ngi. Hynrei ïa u surok uba ki ruh ki donkam, ngi ruh ngi donkam. Ngi ki paidbah baroh ngi pyndonkam da uta u surok. Hynrei balei kim lah ban shna ïa u surok uba ngi ki paidbah ngi donkam. Balei pat de ki pynlut da ki spah klur ha ki festival kiba pher kiba pher. Kata ka dei ka jingkylli ka jong nga kaba nga ngam lah ban sngewthuh bad ngam lah ban mutdur ba ki ong ba ka dang duna pisa ka sorkar. Ïoh ïa ka bai khaw khun. Nga sngewsynei da nga peit ïa ki local taxi kiba kamai ha utei u surok jong ngi. Na kata ka daw kaba la pynlong ïa nga ngam sngew lah ban shah. Ta ka daw nga mih noh shakhmat ban dawa ïa ka sorkar ba kan pynshna noh ïa u surok jong ngi. Ka jingsniew jong u surok la kham palat ban ïa ka 15 snem, 15 16 snem. Khmat jong ngi la don katno ngut ngam lah shuh ban ñiew. Na uwei u MLA ha uwei u MLA. Kajuh ka jingkular, ynda la jop kin pynshna ïa u surok. Kata ka dei ka jingkular jong ki MLA kiba pher kiba pher. Kiba jop ne kiba riam ki MLA jong ngi kiba ïaleh election na ka Nongpoh constituency. Baroh baroh ki ong ïa ngi ba da ngi la wan sha ka thong ngin pynbha nyngkong ïa u surok. Namar u surok ki tip ki ong ba u dei u betlum jong ka ïoh ka kot, ka kamai ka kajih jong ngi ki paidbah. Te baroh ki kular ïa ngi ban pynïoh ïa utei u surok. Phew se haduh mynta 15 snem ym don ba pynshna ïa u surok jong ngi. Ta ka daw nga kum ka longkmie nga don kata ka jingsngew bitar ba ngam sngew lah ban shong kli kti hapoh dpei. Na kata ka daw nga mih sha madan ban dawa ïa ka sorkar ban pynïoh noh ïa u surok. Kumba katno tylli ki shnong trai kiba hap ha ka jingïaleh lynti lyngba une u surok ka sniew? Da ki spah tylli ki ban ong ïa kita ki shnong te naduh Marngar Pynïew te da ki don da ki spah tylli ki shnong. Haba une u surok jong ngi ym dei uba kut tang ha Mawlong, ha Mathan, ha Marmain. U surok jong ngi u ïaid lyngba sha Sonapur, u ïaid lyngba sha Jagiroad, u ïaid lyngba sha Umsning, u ïaid lyngba sha Byrni. Kiba bun tylli ki lad ki rung na une u surok jong ngi. Na kata ka daw kaba nga ong ba da ki spah spah tylli ki shnong kiba ïaid na utei u surok. Kumno na ka liang? Namar kim shah ba ngan shong hangne ha khmat jong ka secretariat, hangne ha gate jong ka secretariat kim shah. Te na ka liang jong kine ki pulit ki la ong ïa nga mynta ban leit shong hapoh additional secretariat. Nga kam lei lei, lada kim shah ban shong hangne ruh, lada ki ai ka jaka ïa nga hangno hangno ba ki ai, nga kloi ban shong hangta haduh ba ka sorkar kan da pynsngap ïa ki jingkwah ka jong nga. Ngi sngewthuh ba phi wan marwei, to kam pynwit ïa ki jingshong jong phi hangne, ba kiei ka daw ba ki ai ïa phi? Nga naduh mynne ba wan, namar ba nga wan tang marwei, ym don kiba bud ïa nga, phi ïohi hangne nga wan beit marwei. Na kata ka daw nga shong hangne ha khmat jong kane ka secretariat. Hynrei long ki na ka liang jong ki kim ai lad ïa nga ba ngan shong hangne. Nga kloi Ki ai daw, ki ai daw ïa phi ba ki ai, ki wit ïa nga. Ki wit ïa nga. Haba ki wit ïa nga hangne, haba nga shong hangne habar. Long balei te kim ai ïa nga ba ngan shong noh hangtei hapoh, ha phyllaw jong secretariat. Lada ki wit shabar, balei kim ai lad ïa nga ba ngan shong hangtei hapoh.